แต่หากบันกงสมบัติครบเลยพี่กี่เป็นบาบาระกี่บันสเปดบัดสับอยากในกับวิดีโอแต่หากในกับวิดีโอกับบันตาapa ban keren AI sepang ka jeng keren jong I peik hayo noston te I keren sepang ka jeng penlong rally jong ka VPP te hapo sekretariat te kato ka jeng keren ka jong I kadai hak puan mon step ya ka ba ki ba kidang ya mi nalaki jong kisnong ban lek ban yaki lane ban penorali hante puas sekretariat te hot ila batai kato katne ya ka jinlek jong kibreu ba uong ba batai sepang ba nanong ston kata-kata ba naramrai kata-kata te nganget peit hot ya ka jing wat sitom ka jong pi ban wat jing tep la ka nongot ki balek ten rai wat te kumangi ro ki bapoy ten rai nyim sem la ap khmi lenti ba baro ki ne poilot te wat te phiru pe ik sobaha wat don ya bukum kata ka jing perkhat ban ong ba tang ki ba la but lane ki bala kersan lane ki bala thap ya kabut ha ka VPP makin mi lut satay sa rally ten ray hot katu ka jinglet jung pa watla katu ka jingbon preu kalala ban poi daki phau hajar ane kala ban kotlak ru namar ka jingbon jung preu tena palat kan dai syok ka bakai te henrai watla kata nganget ba ki ba ki ba poi ha katu ka meeting katno persen a sipau lane arpo persen na ka sispa patpore to paiba te ngangai ba paiba baro omdai tang umong kesan jong ka VPP lane kino kesan jong baro ki sutu ya ka jingdon kam jong kari bat ka jaban reu ya kini kimat ya ka ba kane ka parti VPP kalabu te ngangai hot mapi pila sutu bat pila dap ban ongru ba kitu ki isu kimong sisa ki badan kam bat kim dap phadara kitu ki isu te ngangai phi perkhat ya kane tang na ka bantala delane pila dap ban perkhat ru na ka banta ki long den ki manden ya ka ba ki khon ki kiti ki jong phi te ngangai ba ka jingkran ki jong phi ngangai ba phinum kran tang na banta kabit kabyang lade te henrei ngangai ba phil kran haba phila ai ka jing kran hapo ke social media fikran da ka jing ket kli na banta karibat ka jaban reu namar haba fikran hapo ka social media ba fikran tang na ka banta ka jing montoy kalade lane ka jing montoy ka ying kasam ka jong thi phinum la ban kran chapo ki media hila dawaru ya kane ka parti VPP ya ki MLA jong kane ka parti VPP ba tang haden ba la dep kut kane ka rally pi ong ba ken hap ban hersuki no na ka jinglong MLA te PE kumno ya ka resort ha ka bai dei bat ka to ka rally te ha ka jing pet ka jungi te kalong sisa ka ba job bat kumbangi thmu bat kumbangi kermen kumtahi ka urlong bat kitu ki pajba ki bom syam lapoi ha kane ka meeting te kumbangi don ya kata ka jing kermen ba ublei undon lem undon rangkat bat un kta ya kane kari khasi ka bai ka jongi hapden kane ka saukasen jong kane kari khasi bi ka jongi hot ni sutu ba kiladon ki ta ki nongelam ki batmu bante ya la ka jong kari te henrei hapdang ka jing a ni sutu ba ki don hi kinong penjot bat kinong pen praro nganget nang ne sakmat kumba
ki pajba watla kim shem lala ban poi sha kano ka jingyakhi ban lek sha surak ten rei ki babun hi ki layabu ya ka jingdwai haying hasam na ka banta kari bat ka jaban reu bat kira IT ru haki ksanti badan bor ka jong blai ba namar ki e baro ha ka jingim ka jongi ki breu klem da don ya klem da IT ya tau blai nong bu no thau ninom long ai te ngai phiru pe nang nei sakmat phin sa priang ya kata ka jing bu jing dwai jong kiriu pajba na ka banta ka ne kari bat ka jaban reu ne phi I ba ka ne ka jaban reu khasi ka jongi kalabet kalabyang ne ya kata ka song ha ka jing yu I jingai ka jong phi ka song ha kata ka jing nang ka jing tep bat ka jing sampang ka jong phi hi pe subu jing kli ka to ka ne mo ya phi pe hato kumbang la kali ba ka ka resort ka ba ma phi ya ka ba dei bat ka ne ka meeting jong ka VPP menen te hato kalami ka huri hura hato kala don kata ka jing yam snam hato kala don kata ka jing klumar hadu ba pendawa ya kini ki MLA bakin hiar shukino bat hato ha ka bai de bat ka jing le jong ka sarkar amiru ka issue ha ka bai de bat ka to ka public hearing kabala penlong syapo penar te ayu pen ong pat na ka banta jongki hato maki kim don hok ban hiar shukino haba ya ka surak kabala sinaru dangti bat ya kibriu ru lapen mensau kuntu ti phim sem lakrani kamut ayu ba fikran ban penram ya kine ki bathmu ban tei ya kari bat ka jaban reu tingi upai ba hi usuthu bha te ngaro ngamdei ubreu uba ngakasan ya ka VPP hakisnem ki baladat ngakasan da ka wei ka parti bat hadu mentaru dang bat hi uju UMLA ubadena ka UDP ade unong kasan jong ka UDP tengah ngamdei unong kasan jong ka VPP hendai haba ya ki ki jing kular ki jong u kim urlong haba ki don ha ka sarkar hendai kim sem la kersan ya kini kimat ki badai kari bat ka jaban reu te hato ngim kersan mo ya kata ka jing yak khi pajba te ka jing la jong ki pajba ha ka rali hi kim dai tang kino kersan jong ka VPP balwa kino kersan jong ka VPP ru kim poilut te haba ka sarkar kam phai khmat lane kam don ya kata ka jingmut ban pen lane ban pen mentoi ya kane ka jaban reu khasi ka jongi re ka don tang ka jing khnyot ten re khasi jongi pasho tho hodo banta te sakat no ken yin so tho hato yin so tho satang hadin onda layo bor kita ki bar jala ban sansar ya kane kari khasi be ka jongi sashi sen be da ka baburam ngabu jengkli yapi ba piong ba iba arden ila dai sisa ban hiar sukino namar haka jaka ban kran haying dorbar ya ki issue jong ka jaban reu henrei phelam ban ya pa surok te henrei nan bu ya kene ka jingkli khmat jong phi pa I hato phila yu I ne em bat hato phila kin mau ne em ya ka dorbar ka balalong men shamsnam ba ya ka jing panpor jong ka parti VPP banyakran sani ha ka bai de bat ki issue bat jong ka jaban reu te handai kim sem la ailat te ha ba kumta ha po yung darbar tho an kim sem la ailat ha ai pat banyakran bai ba un ha bandawa ha surok em tingin sai pet man ta usnam la kini ki issue kin mi lut ne em ha po ka yung darbar tho an te ha ka ju kapor nga kumbang laong ba nga ngamdei unong kersan jong ka parti VPP renga de unong kersan jong kawai pat ka parti te renga kwa ba kita ki issue jong ka jaban reu kinmi hayung darbar dengan saipet hakane ka darbar ka bamanta dengan saipet bat ni dawaro
ya ka parti VPP bahkan selut ya ki mat ki jura ki ba. Chai loving Ronak was about to have a life-changing moment. Coffee can also taste this. Ki mat ki jura ki ba kajai bendeu kecongi kadon kam dengan saya pej hangta lada kane ka sarkar kadon kata kamon banyak keren light lut ya kita ki kimat ki jura kadon mon haba ngipet ya ka jing dawa jong ka ILP ru barok ki parti sang pertai ki ya keren ya ka isu jong ka ILP hak por election tenrei mentapan onda kilabat ya ka sarkar pat kim syam lakan maushu ya kita te halor kini ken upat ba syam lakrat wat lada kini ki bala song ha kusuki ki badai hok banla ban keren ya kita henrei kim syam lale ai hot kene ka isu ki ba ngir hap bandawa na central government jong kari India te henrei haba kane ka sarkar jela ka jong ni sene kam syam lakwa ya kata kamu mod ba ka sarkar India kan tip ayu kan ya ka jeng kwa ka jong ni te ni sutu ba kane ka sarkar NPP mata kam syam lakwa da lele ru ya kata ka LP tenganget mata usnam kan sa mi biang kata ka jeng ya kran ha ka bai debat ka LP ya ka jeng bamle jong kane ka sarkar ngalu iru ya ka pon ya ka ba une pait ulakan tho jor bah ya utu sipai kata iba tebor te ya ka ba ini sipai ba tebor ila hot idon ya ka YouTube channel ya ka ba ma ong ba ka jing perkhat ka jong na ka banta jong une usipai wong ba imat une usipai ula syabe kam lane ude ubalaram thma te kata ka jing ha ka jing perkhat ka jonga kane ka jing kran ka jong phi kade ka jing kran jot bat kane ka jing kran jot ka jong phi kam kata tang ya une usipai te henrei ka kata lang yanga ka kata lang wat ya une upai tru henrei haba suthu ngina syukum no te haba dengan pensai kendiat haka bai debat kene namar ka kam sipai hi hapo kari India kade ka kam sipai kade ka kam ka ba khrau na ki ba khrau tam omdon re da ka wai pat ka kam ka ba kham khrau banya ka kam sipai hot ka jing siu ru ka long ka ba he te ka jing le YouTube ka jong ngasuthu ba ka don la ka jong ka plan ka jong te henrei banyak keren ya kata ka jing yo nong ka jong lene ka jing yo jing motoy ka jong na ka ne ka jing shna YouTube channel ngasuthu ngatip bat ngasuthu ba kamlong tang ka jing siu na ka kam sipai ru en la bam chano te henrei ka don da ka wei pat ka jing thmu ka jong namar ba kisipai kisuthu khamha hot nila don kato kene ki sipai wat ki bahing hasam ki jongaru ki don ki sipai te kilai thu khana ka jinglong jong ki sipai kalong kumno te ngan su ya thu khana kato kene ya ka jinglong jong ki sipai te ki sipai baleng ong ba ka kam sipai kade ka kam ka ba khrau na ki ba khrau tam usipai haba udon ha ka kam dei ka mensim ka jongki ka don ya ka mensim ban kut jengmut namar ka jing imru ki bat hakti bat kumta ka jinglong sipai ka jongki ka dei na ka benta jong utu pai ka dei na ka benta jonga bat ka dei nam ta jongki pai ba jong karihi bolokawai pai hato phi perkhat ba ka kam sipai kalong thik kum ka kam pulit ya ka ba suthep kum tu ban sutre kam kum tu ki sipai te kim long re kum tu ki sipai
ki ba la yobat ya kakam ki long shisha ki breu ki bakut jumut namar ki sipai ki dei ki nong yada ya kari barokawai utu sipai uba ma phi kan tho dei umdere tang u sipai jong kane kari khasi hande ude u sipai jong kari India hi barokawai te ka jumut ka jing perkhat jong ki sipai hi kumba ngaru ngayoso namar ki don ki bahing ki bahasam ki jonga ki balalong sipai bat ki don ru ki perlok ki ba lai thu khana saphang ka jinglong jong ki sipai te ki sipai hi habangi ni perkhat ya ka jinglong jong ki sipai kim don jing e phare bat ke jing hi kai jong ka bible namar ki sipai hi am haba kide ki sipai kumbang ong ba kide ki sipai jong kari te ya ki breu ha kari hi barok kawai ki ken bet ba ki long kaju te kim don re ya kata ka jing no mensim ba ngan long sipai ngan ya da tang ya kita ki breu jonga ngan ya da tang ya kita ki jat ben reu ki jonga te henre ki sipai kim long re kunta ka jing hi kai jong ki sipai ka long ba nyim dei ban ya iben ya kano ka jai ban reu nyim dei ban no shiliang khmat hendai ni de ban don ya kaju kamansim ban kitkli na ka banta kari hi borokawai om dei tang na banta kari bat ka jai ban reu te yolase ma phi be it phi sutho ba une usipai ulong tang u sipai jong kari khasi lene tang u sipai jong ki breu ki jong u lene tang kita ki ba mo u man handai am kamlang re komta ha ka jing sisa une ha ka jing suthu ka jonga kain ngala sap ro ya ki ngala sap jan barok ki video ki ba ma i ikran te na suthu ya ka jing mot ka jong i ba isna ya ka ne ka YouTube channel ro ka de namar ba ka jing kwa ka jong i ban hikai lem ya ka ai ka ba ma iyo ya ka jing hikai hapo jongka kam sipai namar ka kam sipai hi kalong kumta kumbanga ong ba kimdon re ya kata ka jing slow breu lane ka jing slow per jai penreu henre baro kilong kawai te tang kawai ka ba ngaso si kalong ba une u pait ula kerencot hado kata-kata ya ini sipai bat uong ro imat ba une usipai ude ubala sha bekam bat lene ude ubreu lene ude usipai ubalaram thama te kane ka jingkran ka jong i hato ka kadan jimut bat hato ka dan rim te ngang lehe kat ne ngampat bana ya kata ka jing sarem thama jong kari India namar ba une usipai kumbang alaong ba umdei usipai tang jong kari khasi here udei sipai jong kari India hi brokawai te lada une usipai uyomat ya kata ka jing sarem thama te menongi ni bana ba kata kari India kalarem thama te une upait ngatrai katkum ka karta ka jong phi ha ka jing sisa kan long ayu kan ka jing mut ka jing perkhat kum mengi ki khna telada phin sukran lapla lane ba phin sukran ya ka bom don nongrim te hatu phiso kum no te lese kata ka jing kan tho jong une u sipai ye phiru lese namar ka jing ma ki jing kren ki jong phi kim don nongrim ha ai namar habanga nga perkhat mo ya kane ka jingkren kan tho ka jong phi ya une u sipai te ha ka tu ke video ngam semla ngala pet na basdang hadu bakut te ka jing kan tho ka jong phi ya une u sipai lese ha ki video ka baladap ngam semla tip phia mai phia nia ayu phia don dau ayu te henre ka ba ngasap sakmat ya ka jingkren ka jong phi kadai halor kane ka
jeng dawa ke jong pi ya ke VPP ba kedai ban hiar syukino te yakini ke nga bisar ba ka jingkren ke jong pi kalau sisa ke bom dan norem te lese haki video ki ba ma pi pila kren ya sibun ba ki video ro ya kata ngamla ban mudur dan ngamla ban perkat ba pi kren ayu te ngan sepet lada ngala lapor bat upat baru unsa besar ya ke jingkren ke jong pi la pikran ya ka ba don nongrim lane pikran ya ka bom don nongrim ba lada pikran ya ka ka bom don nongrim ka bomot ka jingkan tho ya pi omdai tanguni sopai te handai kin sanang mi bun ki ban sakan tho ya pi bat khamtam ha kane ka juk ka ba manta ba ki khun samla ki la dei shisha ki khun samla ki ba layu i jangai ki la dei shisha ki khun samla ki ba lanang la start bat ki la dei ru ki khun samla ki ba la shampang ha ka bai dei bat ka ba manta bat ka ba la shai ru te ha ka jing shisha ni kum ki khana ha ka karta ka jong phi nirang dei tang ki khun ksiu te ha ka jing shisha ni la dei ban wat jing mut na phi ba kumno ngin la na ka banta bante ya kari bat ka ja ban reu ban philong da kane karkom te ka bomot ha ken ki khun samla ken chania lada yo pa ik kum phi te kari bat ka ja ban reu kadang jenjar bante ya kari bat ka ja ban reu te ha ka bakut pa ik ngan suong ya phi phen ha ban prakhat ya ki ba ma phi philada ban kran persang sa nang ne sakmat ban kran ya ki badan norim bat persang ru ban phai sa ya ki video ka jong phi ya ki balada pikran ayu namar balada pikran ya ka bom dan norim kum ma phi ubreu ubala yar ka jingmut ka jing prakhat bat ubala yar ka karta te hanre phidang kran ya ka bom dan norim